Uba Thomas Pasa, Working President, Kakun New Trap National Awakening Movement, Ulong, Kajingbom Penyeng Kertong, Hak Election Kebala Dep, Kamentoy, Namar Ki Wake Sing San Pertai, Ki Pendon Kam, Bat Penklan, Dakabor Pisa Bante, Kumta, Kaknam, Kamla Akot Bor, Namar Kadei Keseng Kebatrot Baha, Kabom Julum Donation, Nangno, Bat Kam Judon, Ki Jingete, Batno, Yakabami, Nakaseng, kan Penyat Bet, Tang Hakaseng. Ulaong, kalong ka babakla, banong, baka khnam, kadai kaseng riulum, here ka khnam, kadai kaseng, tangjong kejat ben riu uhenyu trap. Ulaong, watla ka khnam, kamdon ha assembly, Henry, ka tungu pen klan, niya kun, yaki election, sa district council, namar ka seng khnam, kabalamang kerpang, nagam tau new trap, en sedang, nakaslem, kabala tau kerpang, tang macakri, yau henyu trap. Uba pasa ulaong, ka district council kaba omla banlen bakalong kaba duna shibun batlot baha na mereka autonomi jong ka district council lasa kontrol haka kerteng jong ki political party de hakata bakabor jong ka autonomous kamdan shu uba Thomas ula kedo bah ki election MLA balada unong tap vote utap ya ka vote ling ba ki jingshim pisa kan pau bet baula debdi yalade herre haka election district council ada upaj ba utap vote dakaba shimpisa kapau ba omdei tang ba udi yalade Henry udi wat ya kahok jongki pateng ki banwan habakali ya ki election MP na Shillong Parliamentary Constituency uba Thomas Ulong ka khnam kamdon menta ban aireng hakene ki election MP Henry ka khnam kan aibet ka jingkershan ya ukertong ki balawan pan jingkershan ki badon ki nongrim ka baki yang nagam ta ka dauba jong henyu terap Ka election ga badap warja pulai kila adon kandai tli konsumsi ki pawul pantiken ne hatu ka por ngila perkhat sani ba la arpoi sinem ngila ayat yung kasek but hakini ki arpoi sinem ngila syakri hok kumbang ngila kular ngila pendap hok ya kamano bajongi hakal benta juga movement dia kata ka jingbom job sibun tan gi ka kan de jongi ke don hi ndre kata ka benta jong pajba pada ping kam de ka jongi dia hakani soal kan ga amali ajar pulai ngila isong jingelang bajongi but ha den ka jing ya tai sani ba perkhat chkai ba ki boro ngila de sutu ni ga wai ka khnam le se kan long ka bakla bangin ong ba de ka sing rulung ka khnam ka de ka sing tang jongka jai bedu nyu turap kam de jongki rulung ka de ka sing jong nyu turap na kata ka daru la sut la shor ya ka kerteng kong ka khun nyu turap National Awakening Movement de ngi sutu sai ka daru ba le se namar ba ka khnam ko magilong ni financially ka turap ba ngim ju lum donation nang no noro ngim ju dan kanu kana ko collection ko bangidan halade ngi penya itam be kata but ban haki amali election ngi layu ba ka ka jingya the bisa ka ding ya thir bisa ka belong bajur di hadin ka jingya perkhat sani ba ngi penuan dur no kum ni yang akan bahaya ka seng kebala mang kerpang tang ka bantau nyu turap kan sedang naka slem kabala thau kerpang ban syakri tang ya nyu turap kamot district council kata ka ding menungkong kabar pada kini ki nyu fu snem ngi ayat ko district council hakating ya juga state san poi tili ki snem ngi ayat bat ngimla ban len ba kidon ki jingtot ki jingjuna ki babun ba ka district council bat kadau balai ka district council ko longum ni kawai na kidau ki bakran ba kadai ba la kontrol ya ka autonomy jong ka district council hak kerteng jong ka political party but ka autonomous power kam don shu ko ban ai nuk sam ne ka mentang ko bukan hi ka parti ko sin syara po district council ka NPP ka parti ko sin syara po ka state ka NPP te ka dan ka jing mo jing ya pen pada ya ka autonomy power jong district council bayo I ka don no wai ka por wai ba CM badan boram jong district council I ong ikni kintin yong ba ka central government lani ka state government kamla bantu kelar ya ka district council pada ka jing sisa ada ka jing kali ka banga kali pada hatu presiden jong NPP pada ula nah from the party level pi dah kini kisnam bola ya bola si kata wong misi mai kum ni ajing pamla jong ka district council ban trei hok ban pendan kam hok ya ka
bor ke ikhtiar juga 6 schedule kadai kajing syak tukular kata ka autonomous power juga dis council hak kerteng juga perlu party tengi mentang la berai ba ini khun bai tang dis council te ladang idon bai tangah dis council ngim don hapok assembly le se kan ai la ilu ngi kata ka bor bangin exercise pada ya ka autonomous power juga dis council nang ba ka nginyo ino jing kala apa ka dis council ita ide jing tmui jongi ma daga wei galenting im la sho daga wei galenting nginum la sho ban ong ba in chuya khun bai ta MLA maka pi ka ngiri ma sotu ba ka ni ka wei ka thong jongi ka khnam kam dei ban job election kadai ban syakri lembaga jing job election pi tinggi ong ba ka election to kata ka MLA te ilai ma hakanu ka direction ka yat kita ki ideologies ki ba ki pai ba ki pai hawajit MLA Henry yo kadus council pada te lesi la kampat jaklia than ko bokalong ka MLA election lesi namar ba kadai sapang garzi kadus to ko chongi sapang ta ki customary law ko chongi sapang ka khandau ko syap chongi lo yo kini ki pai ba nok thabut kin nang perkhat sani kin kham perkhat kerpang mar ko mga ong mga ai ngaju ong ni ko kentin ada hak por MLA election lada unok thabut uthabut da ka basin pisah kan pau bai ba ula ade la dia Henry hak district council election ada upai ba uthap board da ka basin pisa kan pau pa de bala ula ade om dei tang ya la de wat ya ka hok ki pateng ki ban wan ru tingri ban so thu saya kata ba kai kata ka district council kai ka six schedule baleng yo district council baleng yo six schedule kai ka kamaram ka district council ka kai ka ta ka kamaram do ka six schedule but ngi kermen yo haduk ta kadang ikhu isubahi tengi kermen pa de ba ni ka khampen singa ni bani khun be tai ka de council man ya pen i pa de ya kata ka la ngi poi se ka thong ba de in yo ban pen i ki kam gi ba bun ba gi bagi la angnut na du ki por bu chua te le se kata ka di sakri ko de ka di sakri ba kuma borok ki ong ba ka kham kor de council ya ka MLA election tengi ngin sakri no na ka ba kham kor ke pi tengin jit no ya ka ba kham kerpang ya sai menteri Maria kaseng nuru ko wala ai la sut ya shora kateng zai mun matai ka kadon ka jinge ha kata kanong ren te ide ita I dau bangi nakalen jongi ka pen yukun dengan diga mele bangi la ada rai la ada penbenaru bangin stick bait tang ni ka district council election ke banwan kong san pada gadai pi pai ba ujit na benda san snap udon ni ka hok ban pen kala ban jit mai no la domon ban pen scam biang ye bu ki kwa te balai pit ka sokar kan kini yang ni ka bor jung pai ba langam ti balai kini lada UMDC ubra job na kanunu konsumsi ulo atri ba unting le yu lalu atri ba pai ba tunjak yang tengah trai le se ki na kaliang juga coalition government ki badan ni parti ki badan apa coalition government tengah trai kitip ki MC jong ki klaim teri ba pi tarang penjelan no kapor yo ada fear factor kiting yo orang election but kiting nomor kitip bagi kan terai jenda kila terai kambasan senem tengam tarai pi bakin ting yunu pelong kata election pai ba la kila terai untuk penjab yang dia kalian ngajung ingin ya bang ila pa ka kajing tho so governor halor kani ba governor udah ban uphold ya ka 6 schedule section 2 subsection 6 kumbakara thong tu Pimpin saya mm la arah num pendiang ya kini ki MP election ini dan betul Tengah punta pimpin election MP, ini kerjaan akan election MP ba. Ngin kersan tang bang pi na kalian ngajung ngi labu ngi ki poin ki bakam kerpang kandiat te hadu menta to dan wi ar ki bala ai de jing tho ba ki kwa ban pan jing kersan te ngirang ap shua mon ba ladang ngi kersan yano ngi hab ban kersan halor kimat ki jura ki issues ki bakta ya un yang trap kata kan de ko shai ben ki don kimat ki belum spesifik ba ki ba dei bet ke parlimen ba ki basuk bawan le don chinge eru bas ki basuk bawan pen bai ki ba gila ju dawan kapor bat ni kwa ba kinu ki ba le si ka kharam ka habban mi khamat pen kersan de kini kimat ki jura ki ba ka senggala pen khre ki ba dei na ka menta jing ma jing me jing neutrem kita ki kertong ki habban ya kular langken ban ki kin ra lang ya kata ka jing pen sneu ko jongi siapa parlimen ken on la de ka puar